Kadorbar ki wahe kurri jaintia hak arpon rutri uniu benai dapan man goya kayalang pajba has im jingsuk community hall amlerem. Hagani kayalang wada palai daw don stan kongla vice president kadorbar ki wahe kurri jaintia deyo yai pure ya ke report kelum ya ikrek kam kadorbar na UGH bare general secretary dorbar ki wahe kurri jaintia iklam ya akhamat na ukru el period president kadorbar ki wahe kurri jaintia iklam na Erwin Kis im sutnga uwa ibuj kadorbar ki wahe kurri jaintia wa ki wide. Hadin wakut kayalang ukru el period da ong wa ipenman ki yagani kayalang to wapan sngau thu ya ki wahe kur ki wa em chawar jaintia he ya to wa ipen bana nama ka notification wa de yo na ka JHADC hakini ki sngi wa dem he ya to wa ki wahe kur de lang wa ki dorbar kur wapan psi apertuj no ya ki khnang yo timit no ya ki da ka JHADC de wa chana no da ka an de wa pengkup bor no ya ki hapo ka sek schedule. Doong ule wane liang ke dorbar ki wahe kur ri jaintia debu ki yei kentu na ikerpat ya warok ki dorbar kur ki wa em hapok ri jaintia wapen kre no wood yo lai yei pertuj ki kur ki wakit kam wa ki kur wa em hapok ke dorbar kur yong ki kenang wa ke JHADC uyo ga wapen biang we wapen psia ya ki kur wa em ki. De kentu de kerpat ule ya warok ki wa chong chnong ke ri jaintia ri khasi ri bhoi wa ki wide yei wa em kam wa pediang we wapen scam chuk ki yei khen kur khen jai na ka bai. Doong ule waki DC ke West Giant Hills wa East Giant Hills hadok kini kisngi egi ya ke Schedule Tribe Certificate klem datip mit ya ki kur kat kam wa khain ke District Council hajrong ini da kerpadu ya ki wa he kur ki wa em hapok ke jaintia wa open smart ki u ya ki kur yang ki khnang wa ke yung krek kam u DC ki wa em ha is wa ha West Giantia u Schedule Tribe Certificate ki kat kam ki kur ki wa em na ki watok ki triri hapok ke khasi ri jaintia. Doong chu u wa he ya to wa ka chong kha khle ki dorbar kur mto ucha penbi ki hagi mender ki wi upen si dur ya ki kur ki kha ya ka ri wa ka jaj bru yang i waro ka wi i wa khaddu ongu wa i kam ram yang ki wa he kur wa pher to u em ki kit khle usnen ya ki khon chen rang ki persa chen rang he ya to wa i long bru man bru wi wa buram ya ki kan thai wa ki man bai ne gasngi indon hang ni ha po sen jingsuk amlarem na ka war jentia ni perlong ye kene ka dorbar jong ki rangba kur ni ki weh kur ki badon che kene ka than mar jentia hajing dei ban pen singau tho ban ajing sha shu halor ka notification ka ba ka JHDC ka la da ai kene ki sngi na ka banta ba ki weh kur ni ki dorbar kur kin penrung no ikerteng jong ki kur ki badon hapo ki dorbar kur jong ki khnang bakat JHDC kan yo ban thau no iki an bakan itho no khnang bakan ni ki kor ki ba don di hajar snam kumbala seng lo long shaman shwa kin rung no hapo schedule kat kum ki an ki kan don ki bala ko board da ka constitution jong kar india jung ta lor kan ne ka ji kan do man ta ka sngi ni sing tonat ba ki rang ba kor ni ki wehe kor na do ki long twe ki long kni ki la yawan manesh kumit ni ka dorba ka basngau tonat shu ba kalong bakajing ay min war ay min sim baki ong manta hadin ya pu arsnam baki la yo ya ka JHDC ne ka council ngin don ka jing lai loj sa sisen ni yo ka jing lai loj hakaba ka jing singan kan wan tanalorang taro ni ngi na kalyang ka dorbar ki weh kur jong krijantia ni bo ka jing kentu ka jing garpar ya baro ki kur ki dorbar kur ki badon harjantia bakin pengkhre no shat ban lej ai no ya ki kerteng jong ki kur ki nongkit kam bad gikur ki badon hapo ga dorbar kur hakini gisngi ke ban ai khnang ba ka JHDC kan yo ban penbiang ban halor ban penrong ne boranti ya kane ki kur ki bagi don na lorang taro ni bo ga jingkentu garpat hakani ga dorbar ya bano ki nongsong snong ne ki kur ki badon narjantia ki badon shakhasi shabhoi ba chikibai tero kiri ba kin tim no ya kane ga jing sisa ba ngi nakalong nakaliang ka dorbar ki hekur ngi pediang bat ngindang pen scam pen bahasa sho ya ka khankur ka khanka na ka bai ne na ka keme ta lor ka ne ngindang pen bha pen miet sho umbangi nginla ban pen pharia na lor rang taro halor bat ka Schedule Tribe Certificate kane ka lai ba ni nakaliang ka hapo jaintia ka doni ka jing singau liao ba ka DC office ki badon po East Jaintia bat ka West Jaintia hado menta menne
ki ai ya ki shul tribe klem ka jing itho ya ki kor ki ba ai na council te halor kan ni ngi kwa ban baro kirang ba kor ni ki ba kor ki badan hajain tia bakin ai kloi khnang ba ka office jong DC ki badan po east but west kin yo ban issue yek shul tribe certificate kat kum ki kor ki badan ki dai trai muluk jong ka ne ka banta jong ina khasi jain tia te sakawai pat ka banta ngiyo iba ka jing chong kha khale hapadeng ngi na jain tia ki panar ki war khasi bhoi kira sedang banwan menta kajing penbe na kita ke mandari te kajing kerpar kajing kentu nagaliang kajongi menta ya baro kilong kme kilong kikantai kisenrang ro ba yagane ka banta ngi nagibo kajing kerpar ba sngyo ba kadbala la ngi dai ban penskam ya ka ai ka ba kadok kasnam kajongi ki paradok snam jongi ki dai bandon ngi penskam halor kane khnang bang im dai sho ban be ya ka tai karong phong sisngi kabala ban na wai ka wai naki katto kan ningot kala ban pen sneudor bat kabala ban penjabo ya ka longkor ka longkha ka jongi bat ka ri ba ka jaj ban re ka jongi te halor kini ke ro te ngi karman banang ne shakhamat nagaliang jongi ki dorbar ki be kor ngindang lek long ka jingyalang ka jing ka dorbar se ki bai pat ki shnang apor jaintia bakin ya sai bakin yetip halor ka nero ta ka bakhado tam kajingit khale ka kamram jong ki vehekur wafer ki dai ban wan shakhamat ka ba ar pan ngim dai ban tip tang ka kur ka jaj hanrai ngi dai ro ban dan ka ji kamram ka jing ki khale ya ki parsa bat ki khon ki jongi ha ka long breu man breu sakawai ro ngi yo i mentangi dang ya karan po ka dorbar ba ngi kum ki long kni ki long khpa ngi dai ro ban dan ka jing ka kamram ban sneng ban karau ya ki parsa ki khon ki jongi bangi dai ban burom ngi daban khan kor ya ki kanthai namar hakane ka kari ka jongi ni ka jaj ban rio ka jongi ngi don kam ban burom sisa namar ngi yo isi ki bai pat ki jalla jong ri India ka jongi bad hang ne ki don ba kane ka jing bad bor ka jing le bor jing thambor ya ki kanthai ki long keme i kum bakalas dang roy nakataka daw ngi bo ka jingkar paro man nagani ka dorbar ya baro ki long kini ya baro ki kur anda philai laj sayeng sasam ai ka jing sneng ka jing karau ai bor ai men sim ya ki khon chen rang ya ki parsa chen rang makin tip ban burom khan kor ya ka kan thai ban ya ka long kame te kita ki ro ki bangila ya karan tengi karman ba sasisen karibat ka jaj ban reo jongi ka khan kor khan ka jongi na ka kame na ka bai kandang yang rasong kandang shngan hakari India ka jongi bat ka parthai bro